Ka FC Barcelona kala job da Arranot persya ya ka Villarreal ha ka jing lek kai La Liga. Bat kila rum sya ka jing sange Christmas da ka jing kemen ka bakrau. Kublai shibon ya phi ki prolog prajol ke baju sngotanat panpej ya kum kini ki kubor sports ha ka ne ka channel. Bat ki kerpat ya phi ma bin sngaw pa pan karsan lem ya ka ne ka channel. Baginang yo men sim man pen mi shushu ya kum kini ki jat kubor sports. Rafinha ulat thep ya ka gol baning kong na ka penalty ha ka first half kat ba Ulamin Yamal ulat thep ya ka gol ka ba ar ha ka second half. Ka Villarreal kala sedang bahai ya ka jingle bat kala thau bun kilat ki jing ya gol. Henry ka jingle kala hadin ba Renato Veiga ulat syak pen mi red card ha ka minit ka ba live pro kendai. Hadin kata ka Barcelona kala yo ka jinga pher jong way unongele namar ba way player jong ka Villarreal ula sya penmi red card Henry wala ka taro kamsham lalong ka basuk ya ka Barcelona panthep ya ka gol ka baar ha ka minit ka ban repulai o Frankie de Jong ula penpoi ya ka bol sya Ulamin Yamal bat o Clempen Slam ula thep ya ka gol ka ba penskem ya ka jinga lam wala ka Villarreal kala beteng banya banyak hun Henry kajing ada kapapa jong John Garcia kalalong kajing ada ya gol jong ka Barcelona da kane kajing job ka FC Barcelona kalalam kemat ha ka La Liga da saw point shwa ya ka Real Madrid menta ka Barcelona kan shim ya ka jing sange shwa parwan phai biang ha ka artrik ukalalan kot na ka penta kajing la ka derby persya ya ka Espanyol Kublai Shibon